Banyo ik jingiram na sokal habagi beri resya sumar hagi hospital lembaga skim MHIS kidon kambaj banduan adhar ikan ni raya tu de menteri ka koi kia ka jela mata ka sngi ko ngamperin do ka ngamperin ko ong bagi tu banduan adhar ko ko begin yo jingiram na ka skim katung bijing ong menteri ka sokal ka abai hadu sanlang namta ka jinglut hapo ka skim MHIS katba sakawai pat ka skim kadang ka CM Care Plus kadai ka jingarap ka bakam he namta ka jingpang gi bakam hakan ki CM Care Plus ka jingarap ya ka jinglut baisya suma kolong hadu pralak tengka kementeri ka ong bahakan ki skim MHIS kadon ki kedan jingsiu brabu ka sokar kat kum gi jingpang bat gi batiap pangru kim dai ban sa hagi private room Shushu kalau ong bahakan ki CM Care Plus ru ka sokar kadon kejuk kendon kumbale hakam MHIS namta gitu gibayu don kam mi kijingarap hakan ni skim Anta kadon ka MHIS scheme. Ka MHIS scheme nila ong bakan eye coverage kumba sanlang ya kaway ka family. Nilala menta ban include ya kumba nyo pupra persen jong kaneka jinglong jingman dong kinong song snong. Lag na kita kinong song snong dang don pan iba klemle ka adhar linkage. Klemle ya ka adhar seeding. Ngidang encourage ki block offices bakin led na kaway ka snong ban increase ka coverage jong ka MHIS kani ka CMK plus pat kapet kham kerpang ya ki jingpang ki ba kham bon ka jinglot mentatang na ka MHIS let's say pinumla ban cover ya ka jing penkre jong ka jing yada nane ka jing yale persya ya ka jingpang cancer ka jingpang kidney failure ka heart problem but kiwe ki jingpang kiba don kam he kamang tengka tinggi ong nalor kani ya kita kiba don hok banyo ya kamang tengka kaba kam he ngilas dangru ya ka CM Care but ka CM Care Plus kadai kata ka scheme kaban sya ya kinong song bakin yo ya kani kamang tengka kabak kamhe kapung pralang kaway kanyen kapamut pa kajinglot jong kinong song man kasngi kan kam duna ngi mentang ngin penyat ya kani ka scheme bat nginget bakani ka scheme kan ya ram ding naka CMK Plus kadon kajing mang tengka ban pet kam kerpang ya kilong kme bat kiklong badang susna ngiyong ba ibe iklong dada ka kme ka ay 1000 sni banri ban suman ban penhe ban pensan ya ita iklong nakabenta 1000 sni ngindon ka convergence approach kan one ka Department of Health kan don ka Social Welfare Department ban pet ya ka Early Childhood Care kan one sa ka Education Department kini ki departments baro melon kinwan ram ya kata ka jingpet ini kilong nakabata 1000 sni 1000 day for every child lada kikme ki IT 1000 sni ya iklong ibakha kamut ado bayin dadam iklong lai snem shiteng iyo ya ka jingpet ka bapura kini ki attention ka bangikwa ban ai ban yarap ya kata kajing yale persya ya ka MMR ban ka IMR kajing yap klempor jongki kelung kan yarap yangi ban yoru ya ki citizens ki bakam kot kam kia nakabenta ka laway jong ka state min pet bang min ri min sumar bhai gini ki kelung tikidon kum kita ki approaches ki bana ka CM Care Plus ni kwa ban ai attention ti kata ka de ka scheme jo CM Care Plus last dang pentray kam but kumba phi apply hakapor ba phi pang ya ka MHIS scheme ka jo ka procedure ki volunteers jongi ki institutes ki ba ay ka jing sumar la ki hospital ne hangnong no ki don lupa kata ka access siya kani ka fund but ngin persyangkat mala banung increase ya kita ki
kendon pentri kami kini kijat skim namar kaya day pat kejingpang kamla bandan kalasay sendat mentasi biyo hadatai pihak bandan kemang tengka kabanyarap ya pi banlet ban bo yu sten ban bo yu pesa ngimla banab lasay pidon kam kerki ya kani kepisah tikani ke skim ni design ha kata karukam bahkan long immediate relief ya ki deserving patients ha kata lagi di tangkum ni namar kani kemang tengka kawan nak jela kawan nak center ban ni combine ni kini schemes bapinyo ya ke MHIS lada pim don adhar kan po ya pi ha ka kep ba ban seat immediately ya pi ru ko long ba sendet pipoy ha ka kep chung ka pang ka shirke pim tibrio ti pinshim kumno ya ka biometrics chung ka kamat pinshim kumno ya kita ki jingdon kam ki kendon ban pendon kam ya ka scheme kamaar lada pipang jur bat piyo ka jingpang kabala ban penlong ya pi hap shim saya karam hap di ke caka kaputa pikut lah pikut nanti nrei ru bayak ini ki schemes ki balamang kerpang de ban shim kerpang ya ki dakito can afford ban shong kumha ka private room lada piding ki beneficiaries jongka MHIS pikwa pat ya ka luxury jongka private room ke kan pen po yang ni ha ka ba nomor kajing keli kalong haduk kat no bapidon kam ya ka private room day bapi lapang jur bat la certify bapidon kam ya ka private room nomor kajing sumar ka bakam kerpang ne pikwa ba bandai ka private room tinggi di ban petken ka community ka di ban so ho ya kani ka di kamang kerpang kamang pisah ba kerpang tikidon kum kita ki kendon ha ka MHIS kiba penduk lat ya kinong song snong ban yo ya kata ka jingpang kabalai ka banga yo I kadon ka jing ya kipat ba kalong kiduk kites kibala ban cover da ka MHIS teng kipat ba kimpat sungku pat kimpat sai ti ngihap ban pet pan ki kita ki laboratory care ki urgent testing ki baka MHIS ru ka cover tikum kita ru kidon ki kendon boro ki bampat don ka manifestation lani ka jinglong jingmang jo ka jingpang bakan don ha kata ka level bakin yo ya ka MHIS coverage balai ka basapan kalong bateng ki hospital ki suki banle ya kata ka implementation jong ka scheme ki bon ki dam pun ba ki dam pateng habaki hospital kim claim da karukom kabalong katkum ki kendon pentringkam jong kai MHIS ki ong ba kadon ka pending due shaki henry ki dues ya ki institute la hikai kendon pa kendon la ay ki da ka instruction ka batikna te tengkhan namar ba kilong detail ba kita ki kendon teng ki institutions ki suki ban padrekam ya ka MHIS rekum banga ong kadon ka help desk kaman ki hospital kadon ka help desk haman ki districts kamtam ki district hospitals hapo office jong ka DMNHO haka office jong ka long ngi hap ban pet bakini ki help desk jongi ki long ki bapen kre panirap ya ki patba ki badon kapakep jong ka jing kam dei ka jing shisha thu kalong ba coverage is almost 80%. The only thing is pidi ban claim ya ki hakat kum ka kendon jong ka scheme